Kirish Bakhuid, Thohdieng Duai Nagabinda, Kajinko Jinkia, Jungu, Ba Hubert, Basai Moit, Ba Indupio Kajinko Jinkia, Duai Nagabinda, Listiful, Rang Langrin, Benio Kajinko Jinkia. Simjir Wai Stang Mas Bakhuid, Nama Lai Spa, Lai Punrio. Saduan traingin kiringkat padu, Saduan traingin kiringkat padu, Dajingnya Bakhuid padu lingdo trangi ayu, Saduan traingin kiringkat padu. Para Thohdieng Bu Egajing Dumo Jungi Mara Lamba Gajinga Side Lamp Junga Cecilia Bakhuid Balong Kateisoti Bad Kamater Bad Kabalang Kain Bad Burom Yaka Kumga Nongda Junki Nongtem Bad Ginong Ruai Baro Nidwaina Binda Bara Ginong Tem Bad Ginong Ruai Kilongi Bakong San Hakajimane Ublay Jungi Bangin niyo bun ngut kiba ishirhem yaga jing shakri ya ujisu lembaka sapka pong junki. Iduwai ro naga binda kiba pangi ba shitom, duwai naga binda ki kina school baro kiba toya ki exam junki, bakin yo ke jinga ke jingkar ku halo junki. Iduwai ro naga binda ke jingkar la ka ba mud junki nom pop, bat ka banang yesngo yagi kubor na kerlang ka jimpen kare yaga temaba Hapdengiri kadang yai syait ba nginduai ba kanang don kejing suk haka perte ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. Kejinga jengo trai jengi Jesus Christ bat kejingi jengo bleng lem bat kejinga silak jengo men sim Bakhuid kindon rengkhat bat pi ba ro Rengkat bat pi ko himmen ko para Thohdieng sange chipor naga binda ki pop baro ki bangile kamda me ki pop persha yaga jingkui janga tembelu trai ni yesngoru naga jimpule hadu katno ngide ben sumar kuit yaga temple hadu katno ngide ben buram yaga jingdon jangu jisu yaga temple lese bun sin ngida kain sting palat yaga jingdon jisu haka yimane but let's say ngila le bun ke baro ngila kren ngila khana ngila pon but ngila pendon kam barabor ye ke baro ka pinjaburam ya ujisu haga temple Thohdieng sange port ben pan map naga binda ki port baro ngila kain sting ya ka jing corridor but ka jing kuit jang ke yimane Jisub eat map yangi site code yangi naki pop baro ki bangilale katasin bangim shimla burom yame ha ki mane ha ke temple jame nga pla au blay badon board baro bad happy government ko para bangilale pop shibun e daki jim parkha daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala chunga daki jingle pala chunga Daka jinglai palat bakrau chunga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa kati soti yaki angel batkil kuit badia pi ko himmen ko para benduwai na gavinda chunga how try ublay jungi ublay badon bor baro nisine yangi badendala map ike pop jungi unyalam yangi shaka jingi bam jekut Amen. Traiken rat go blay Sngi Traiken rat go blay Sngi Christo ma go Christo ra go nong penim jongi penim yangi
rat ko ble isneyangi Traikin rat ko ble isneyangi Kristo ma ko Kristo ra gonong penim jongi penim yangi to nginia tuwai bu ekajing domo jompi baro dakajing et pau Jesu un pediang yapi un karko yapi duwairo nagabinda baro ki nang rowai ki nang tem kam dame ki bapelut yaki por nagabinda ka jimmane yau Chris lemba ka sap ka pong jonki iduwai kar pangru nagabinda baro ki coworker ki nang rowai nang tem jonga Holy Redeemer Newer Center nagabinda ka sap ka pong jonki iduwairu bakin don buun ngut ki kon samla bad giremba ilong kumi badon ganega sap banlong ke bayat trailang bad ka sender ben pin breng ke kubur babha lemba ka jingya silem janga Cecilia Bakhuid koble me uba pin kemen yangi man la usnem dakas ngi buram janga shakri jame ka Cecilia Bakhuid to aingi karpan bakata ya kabala yatu pateng daka jingriyo bale shapang janga shakri jame kanai hangi yaginuksa bangin parto board but kan yatu yaki kamba jongu Chris ukun jame hagi shakri jongu uba im percent charge rankat bat me haga jingelang kawe jongu men siem Bakhuid ublay junom la junom Kajing pule na ke kitab jing penpau. Kasur ya kapa nga Yohanes ngaliyo sngiaw na beneng kala keren biang ya nga. Kawong kilaj shim ya kakot kli kapa pli hakakti jong angel uba yeng hakadurau bar hakarengkew. Kumta ngalalej syau tahu angel bar ngala ong hau. Baunun ai hanga ya kakot kli barit. Bar la ong hanga shim batobam ya ka. Kan katang haka nirba jong pi. Henry kan tiang kum kangap haka sintur jong pi. Te ngala shim ya kata ka kot kli barit naki kti wangel. Bat ngala bam ya ka. Kala long ka tiang kum kangap. Haka sintur jonga. Henry ngatang shula bam ya ka nirba jonga kala katang kala kelak tang. Te la ong hanga. Pidei banyatu lupa biang hakum habun ba kipaj penriu berkejaj penriu kiktin kitlik bakisim kaktin jong utrai Songo yau nile. Sam spa kat kendai nambar raspa kat nyo. Raspa kat nyo. Rang tiang ga jing kulang jong me ban ka ngapa ka shintu aba ko muya mon jong me kat ning adap jing me
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ilang protunga kisah skoria kaktin jonga, ngai tu yaki bat ki budianga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengkat bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumbulukas. U Jesu la rung ha ka temple badulas tang ban beno yakitu kiba yadi yatid. Uda ong haki la to ka ying jonga kan long ka ying jing duwai. Henry pila pelong yaka ka krem ki nong tu. Badulahi kai man ka sngi ha ka temple. Kiling do remba bat ki start ain bat ki temmen ki san jongu paid ba kila wad lad kumno ban penyap yau. Henry kim tip satya kumno ban le naba u paid ba baro ula ya play jimut ya kiktin jongu. Ka gospel jong utrai Kejingan roh yang meku Kris. ko himen ko para bait hau trai Jesu Christ ngio sngo na ka gospel men da kasni u Jesu las ngau si palat ya ke rukam baki paid Israel kila le halor ka jinkui jonka temple utrai ya ke rukam baki peniyahit ya ke jinglenium ha ke temple utrai ya ke rukam baki peniyahit ya ke jingkai i ha pelau jangka imane ke temple jang utrai om tang ha ka pelau jangka imane ke temple jang utrai ke Jerusalem baki la pelong ya ke jingkai Henry kilas tamban rung wat ha ke jaka kendang hangdoru kilas tamban kai kilas tamban bu ya ki mrat kilas tamban bu ya ki sim kilas tamban shong ha ki jaka kendang ha ka ban ya pain pisa bada ka temple utrai suki pasuki kastang ban kalalong kum ka yeu buon ki briu ki wan ya tid ya di ki mar ki mata buon ki briu ki la ya khala kadba ki briu ki wan duai hapo kimla satya ban duai namar kane ka jimpeniaid bakala jongi bahe bahain jongi niamju suki pasuki ka temple kaladuno ya ka jinkuin kaba bakade bandon namar kum kane ka jingle suki pasuki ka temple utrai ka jaka koit ka stang ban kalalang ka jaka bam koit namar kum kini ki kam ba jakliya namar balenga on kam jakliya dondru ki ba pelong ka business ha ka temple utrai ka kalalong kum ka jaka kayi shua kane ka temple utrai kalalong ka jaka baki briu ki pindon kam ban kinia yaki mrat ki mreng ba kumjuru yaki sim ki do ba kumjuru ban pen kalai ka pisa habar ka pelau jangki mane suki pasuki kilarano hapo kila stam ban sngojan palat kila stam ban sngotu berkat kamlele ladang isyong hangno ru kamlele bat ki stam ban berkat ladang yahala habarne haporu compare kila stang banduno ya ka burom jongo ble wad hapo ke temple utrai
Palarang ipet binia, ke rukam baki pait Israel kila burom ke temple ngila banyoi na ka kitab Leviticus. Kumno kila peniad ke reti niam jongki. Kumno kila peniad ke reti side kuit ke temple. Kumno ki duai penkantang ke temple. Kumno ki buryu ki basno jaklia kila pelut ke por banyahat lempa kane ke reti side bad reti side niam. Kala don bon ki reti bayade bad ka jimpin kuit jong ke temple jimpin kuit jong ki buryu balat bit pop. Bad kilong ki ba perking shisha. Henry suki pasuki kata ke jing perking baro kala du bad kila stambal le kadbamon. Kane kalong ka jing le kaba pinsau siyaw jisu. Ke temple kalong ka jaka kaba kuit kumbaw na kabinta jongi ngimju ong shu temple henrangi ong ka yimane. Ka yimane kalong ka jaka shong uble kalong ka jaka kentang kayimane kalong ga jaka kentang tam namar ha kayimane parish ngidon ru ya ka tabernacle ha ka bau jisu ushong barabor baro arpo sau kanda henre ngitip ha kene ka juk ka bam minta larangi peit ya ka rukam le jongi brio lada de kidna ne samla ne longumi ne longupa ki kambaro kaba kile hapo lese namar ngidon ni sautu ngidon kamban pin kudia ki mane ngidon kamban ai rong ki mane ngidon kamban pin bed ki shuki baro hai mane henre habangi wan le kum gini ki kambun sin ngi bun sin ngi klet ba kane kalonga jaka kentang tam bun sin hapo jangiru kalastang ban rung suki pasuki kane ka jinglo kumbala rung ha ka jingmut ha ka jingle jongkini ki paiju ha ka porchiso don bun ki jaka ki bruyu ki le kumba ki le hayew don bun ki kinna ki le hapo yemene kumba ki ala kai hamadan don bun ki bruyu ki kran kana hapo yemene wat ki bruyu ki nudru ban shim ya ka phone ban kran hapo yemene na markane kalanga juk jongi mobile phone ba ki bruyu ki kran kana lada mano ba phone ye ki lada de hapo yemene kim kan mau ye ka burom jongo blange la ban yoy bun ki bruyu ki le komne ki kran bait ka bambon hapo yemene ne ki pindon kam ban tem ye hapo yemene bad dondro bon ki kinna ba samla ki kran kana hapo yemene ki perkat tantangi syait yoi wad ye ki samla ki bayalam samla ki van shong hapo yemene namar ki tip omdon mano yoi nga syait yoi wad ya ki yemene minda ki father ki bu ya ka CCTV namar kum ke ni ki jingtut larangi peisha ki yemene shasor tandeng kalonga jaka omdon mano bawan they don't ki bru ki shim kabu what ban pinting it ya ka jaka kinta kum kini ki jinglong ngilaban yoi minda what hapadeng jongi tashu mudur lada ujisu wan kumba uwan hakapor ju haki imane jongi haki temple Bakhuid jongi unle kumno iangi let's say unle kampalat yakaba ulale yaki bruyu jong kata ka por jongo don bon ki bruyu ki shim kabu ban pinsniu but pentingit yaki imane nalor uksudu persang ban penjot yaka jingku jong imane mangi ki kun jong ubleru ngi persang ban pentingit bat pen bersih ngilaban nong pen bersih yaka jingku jong imane kane kalong ka jimma kabang yoi bad ngi yoi ujisu unum ma pi ki brio ba pen bersih yaka imane kumba ngila yoi haga jingle jongu haba uyo ikini ki brio haba ulai yoi ikini ki nong kai ki bamburam satya yaka jingku jong imane ki bamburam satya yaka jingdon jongu jisu haki imane ula be eki ula pinkalon yaki me jongi ula bratlut yaki simki do jongi bad ula sngo dom palat bad namar ba kini ki bru ki la yoi ba ula le komne
Kita ki brio ru ki kwa ban peniap no namar ka jingkwa jong ki brio ban mane ya ubele kaladu minta ka jingkwa jong ki brio ban kamai ban ka I kalalong kam kalain ha ka jingim jong ki brio ki peit ya ka jimmen doi minta larangi peit ha ka jingim jong bun ki brio balai bun ki brio ki late mas balai bun ki brio ki late shai mane namar ki peit ya ka jimmen doi kumba peit ya kini ki nong kai balai kilawan sya ke temple utrai kiwan tang ban kai kalam ga profit te tentang ngi pelong ya ki mane kum ga jaka ba pel ba yo profit jimman doi shimet jim omde jimman doi men siam henre jimman doi do bun gi brio ki pen kala ya ki mane ya ka balang jongi kum ga jaka banyo jimman doi ya ka do jimman doi ya ka do ban ya ka jimman doi men siam na kata ka daw ngila stam bandu ya ka burom larangi pet ngila ban tip ka jingkordor jong ka jingkud ka ba kongsan kumba ki pai di Israel kila penyat ya ka retiniam jimpen koi mangiru ngi don bon jait ki retiniam jimpen koi kum ki sakramen jimpelapop jimpen yasuk bado bale kum juru kata kadbangi rong haki maneba ngi shait bu ya ka kerko bakin ki brio ki vi ya ka ktipat ki le ya ka dak dempana haka shilang ma jongki shua bakin rong hai mane kai kata ka dak kata ka mut kani kalong ka jimpen kan mau yaki baki rung ha ki yin kentang bat ki di ban long ki Bakhuid te ki duwai ha ubale pen kuit no yangi na ki jingtingit baro shua bangin rung hayim ane kumjurung itip kadbangi rung hayim ane ki bru ki bar yubale ki dam ngip ki mane yau jisu ake tabernacle namar ki sautu kayim ane kalong ka ji ka jakka badon jisu henrem minta ladangi pet bun ki kon jongane ka juk ka ba minta ke pelong ya ki mane jongi kum ka jakayau ladangi pet pi ki basngap yenga larapi puson pela ban yo I habun sin haba ki kon jongi ne ki ba kamsan ru kumno ki yai khai mane kumno ki shong hai mane khato don ki brio bakwa ban shong jar ban duwai ne ngiyo I bun ki brio ki bakla ki kren ki kana ki yarki bat ki le ki kam ki bam ya hap shu bat ka jingkot jongo jisu yangi haki ingan tang jongo na kata ka daw ko kimben ko para ngidon kam ban puson jiliu kindiat khalor ka rukam bangi im badu jisu khalor ka rukam ngitrang ban pinyade badu jisu Banyus ngo hakak tin uptrai buon ki brio ki la dom yaw jisu buon ki brio ki kwa ban peniam henre don ki bating namar ki shait snap ya kak tin utrai kak tin uplay ko ong ki pait ba ki la ya play jimut ya kak tin utrai bad kala pelong ya ki ban ting burom yaw jisu kumpang yes ngo na ka kitab jimpen pau ublay ula ong yaw ya anis Bakhuid ban shim ya ka kotkli bad ban bam ia ka kotkli bad haba ula bam kala pen kuit ia bu bad ula snow kata ka jingtang jong ka tin uble wan ha ka po jongoro kala ga bor pa pen kuit ai ba ka tin ka bang yesngo men da kasngi kanang pen kuit yangi kanang ia rap yangi ban kam burom ya jisu kam eat ya ki mane jongi kum ka jaka ba kentang tam bangin nom pelong shu namar jongi shimet ban long ka yeu tengi iwe pa iwe ngide ban shim ya ka jingrai manga shimet nganum le kano ka kam ka ba pin bersi ya ka yin kentang jongo pale namar ka jingke instinct jonga tongin shim ya ka jingrai ban pin bed ban pin pha ya ka jingim ban ka jingade jongi bar jisu badu ble bad ka yin kentang ka jongo jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pensauto yangi halor kane ka pang ka ba mekran hangi minta kasngi bangin nang shimkia ya ka jingya de jongi bat ki yin kentang jame bangin nam long ka daw pa pen bersi ya ka jing kuit jong ki yin kentang ha ka ba pelong ka krem jongi nong tu ne ki yin ikum ki yeu enyaro ya utrai Jesus Christ
ko himan ko para tongen plai ka jinge ka jami ngang nget how blay upa badon board baro unang tao ka beneng bat ka kindo but how Jesus Christ ukun ba marwe chungu utrai jungi yau bala puna min sem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shale ben hapo Pontius Pilatus la sana arpna yawu la yab la teb yawu la kiyasha ki bayab haga Sngi ka balai la mi padne ki bayab la kiyo shabane kushong shakamon ublay upa badon bor baro nang tao wan pat ben bishari ki bayim ba ki bayab nganget how men sem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoid haga jimma ikipop haga jimmi pat ka do daga jingem bam jikut amen Lai spa nyupo. Blame ba crowd Thohdieng siêu pa Jing ai ti ba ngi ter wan ba ku ba li bernai ba u pa jong me to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hun how blay upa badon bor baro Drive ding nyang ti jong pi na konta ka jingara uram ka teng ka jumu ka jumu loi ni ma ka balang ko jumu baro ka wei to ai ba ke jing tarwa bangi vandra haga Sngi kin ma buram ya ka Cecilia Bakhuid kinyo ya ka jimpediang spoon jamme ko trai ngi kerpat kumba ka jingale ha ka jingsha shitom jangka kalalang ka jing tarwa ka ba pensnaba yame da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat piru. to kentiu ya la ki doinod Intiu gi shau tong inaingu ya utrai ublay jangim ka shong ho bat ka jai. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar ka snam jangka Cecilia Bakhuid ya ka bala ple ben pala ya ka kerteng jame ha ka ba perto bod ya u Chris ka pen pau ya ki kam ba perla jame da ki ba me pen janai ya ka bor jame ha ka jing thalot jangi bad me pen khalain ya ki ba talot bor ben saki yame lemba utrai jangi u Jesus Christ ba namar kata rengkat bat ki bor janga beneng ngiyai mane yame ha kane ka perte da ka ba perta shi junam sha ka buram jame Bakhuid, utrai ubleki pat, en pertesa wadaga muram jongme. Hosanna, Hosanna, Dorwa ublesha jong. Hosanna, Hosanna,
ko himmen ko para tongin karpadi o men siam Bakhuid van ya halo jangi bangin dup long shisha ki kon ki ba ishirhem ya u Chris bangin dup buram ya u Jisu kam dame ha ki yin gantang ka jangu hapo ka jingalam jangu men siam Bakhuid itu wai naga pinda baru ki brio ba pin bersih ya ka jingkuid jang ki yin gantang ki nong mane uksuit ba baru kin sange e ki kam bamen bandup van mane ya u Jisu u blai ba shisha da shisha melong o Bakhuid ko trai katamay jang ka jingkuid baro namar kata ngikar padia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umjer halo janki bakin kerlalong yangi kammet bakas nam jango trai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba wala pediang ya ka jingsha shitam wala shim ya upu badaka ba aingu yame wala kedia ya u badula ai halagi senran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hagaju keru kamenda lalaya bam ula shim ya kakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halagi senran u ong. To shim batu dina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya kabayan pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babun naga binda ka jimap ya ki pop to leya kane ban kan mau yangam. Kos namba kardor jangu Chris to pen kuit yangi pen kuit yaki men siam hadim pen kuit pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam kajim maya jangka jinget Katasin bangi bamyune upu bangi dinagane kakuri ngiben menaga jingyap jong nekotra tadaduren wan Nemar kata ngi ke ba penmenta ya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem na mar mela new yangi ki babit ben yang hakama jame ber ben shakriya me da ka bas ngevrit ngi kar padi me bangi ke bayo binda hakamet bat ka snam ukris ngi lo ke bela pinyat li kawai da umen siyem Bakhuid to ken mau ko trai ya ka balang jame kabala priyang hasatala ka perte but to penjana ya ka ha ka jingit renkat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but baru kilingdo but kirinium to ken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pat but ya baru ki bala klat no ha ka jingisne jamme to pediang ya ki shaka jingshai ka kama jamme to isne yangi baru ngi karpad yame Barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jangu balai. U Joso Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid, ka Cecilia Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bat baru ki rikuid ki bela pinsnabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit benyo bintale ma ka jingim bam jikut, bat bangin yaro bat pindon buram yame da ukun jame u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallo hameyu blayu pa badan bor haka jingelang kawe jangumen siyem Bakhuid barro kaburam bat ka jingero jinom la jinom Amen ko himmen ko para tongin duwai
nagabinda baro ke jing tumo jangi shimet duai ro nagabinda ki kina school baro badon haprengi exam ni duai ro nagabinda baro ki nongruai ki nongtem ba lemba ke jing asylum janga Cecilia Bakhuid ba kinang yo jimpensle arsha ha ke jingim jangi kam damengi duai ro nagabinda baro ki nongtem ki nongruai ki co-worker janga Holy Redeemer Naval Center ba kinyo shishu ke jimpensle lemba ke jing asylum janga Cecilia Bakhuid Kopa jangim ba happening kalong ka Bakhuid teng jame kan ban ke hima jame kalong ka mon jame ha kinda kumba happening to ai yang minta ke jimbam jangi ka bahala gasni patama ni ring khang jangi kumbangi rungi ma ke beles niu yangi padwa de ram ingi sha ke jimpen shoy rei to polite ingi na ke sniu top light ingi karpat ko trai na ke jing sniu ba ro ha ke jing spurn jame tai jing suk jing sign ha ke sngi jangi kinam ba da ke jing arab ke jing sne jame ni light bara bona ka pop ban ni yo jing da na ke jing jin jar ba ro kat bangi dang up ke melinti ya ke jing garmen Bakhuid bat ke jing wan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ Namar ke jome kalong kaima ke jome ke bor ke burong chinom la chinom ko trai Jesu Christ me bela on ha ke apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi henrya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame to I ha ka ya ka jing suk bad ka jing atle ka we kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha genom la genom Amen ka jing suk utrai kandon barabo renka but pim Ringa bat dap da ka jing do Kristo ngin ya ingu markelia Kukun lang rodu play, make it keep property. To show seneyagi. Kukun lang rodu play, make it keep property. To show seneyagi. Hakami ukon lambro janga blai. Hakami ubakit no kapop janga partay. Sukito ki bala kot shaga jinka wai janga ukon lambrot. Ko kadra ngamlong ma so so ko kon ro ko yin ju na Ndrei so la tien ke men sin ju ka sa ya ki Kan met bagas na janga Chris kan rega shaga jinga pam janga.
ablay ko kun ablay ko men sim Bakhuid imane yame ngi ro yame ngi pendon burom yame namar melapha yau kun jame hangi yau jisu ben gandang yangi ben gandang ya ka parthe ben gandang ya ka jimane jongi demba ka jingdon jangu ha ki gandang ka jame kamda me hagane ka porn gi layo pidiang yame ko jisu ha ka donur ha ka men siam jongi ha ka ne ka communion Bakhuid communion men siam karko yangi ko jisu pen kadang yangi ko jisu but pen seiso ye ka jingdomo jongi vai pai vai kamda me hagane ka sngi borom jonga Cecilia Bakhuid kabangi ken mau ye ki nongorwai ki nong tem barno jisu ngi IT ye ki barno menang pinyo hani pun ki nongorwai ki nong tem ki ba kloi ben IT ye ka sap chongi naga binda ka jimmane yame karko kardoru ye ki ba pangi ba shita ye ki batia ha ki hospital ki batia haying ki ba thoye ki exam ye ki ba reke ka sngi ka ai bahar ki nangyo jingai jingor ko ha kne karle ma hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Taïew ko Jesus, ben guiding ko Jesus, ben kalai ni ko jingay jongi ko Jesus, ben kalai ni ko jingkoid hapo jongi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Thohdieng ya duai. Koblay me ubala ai haka Cecilia Bakhuid ya ka pansniat hapadeng Bakhuid nagabinda ka jingjob ba ar sertap jangka haka jinglong soti ba ka jingyap matir to ai ni karpan ba da ka bor jangka nega sakrament ngilla banjob da ka baslur ya ka jingsni baro ba bangin yo ya ka borom jangka baneng da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rain ka bat pim blay badon bor baron karko ya piupa barukun badomen sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar babhajeng utrai da ka jingim ka jampim Isango yau play. Sanspa atpo. Jong me ki bakra kotrai bat menta bat junom kam jong me ki bakra kotrai bat menta bat junom kamariang kapenda ki kamba jong me dai bat berkun mensim Bakhuid kumara lama meninggal jumata para bos nama amen Cecilia Bakhuid Tuai dipentasi. kumaria kumejong jing sengolam Tuai dipentasi. anyero yutra Jesus Christ Nama amen.